Te ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ha kane ka sngi kaba mynta, kane ka sngi 20 tarik jong u bnai October 2025, na ka liang jong ka Balang ka jong U Blei Nongdong Ïarti, ka la ïoh ban shna ïa kane ka ïing mane ha kane ka shnong Tbang Mawtaidiar. Bad kane ka dei ka ïing mane ka balang, balang tnat, nga lah ban ong ba ka Balang Dom Ïarti ka la ïoh ban shna mynta ka sngi. Bad ïa ka dei shna ïa kane ka ïing mane hangne ka dei ka jingkitkhlieh jong ka Balang ka jong U Blei na Dom Ïarti ryngkat bad ka jingïa donation jong ki katto katne ki para bangeit jong ka Balang kiba la ïoh ban noh synñiang na ka bynta ban shna ïa kane ka ïing mane. Bad katto katne ruh ki riew shimet kiba la don mynta ban noh synñiang na ka bynta ka jingtei kane ka ïing mane ha kane ka shnong Tbang Mawtaidiar. Nga ngeit ba ka jingtei kane ka ïing mane hangne kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki para bangeit jong kiba don ha kane ka shnong Tbang Mawtaidiar. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu, ban ïoh ban sei ka mynsiem ïoh ban kordor nangne shakhmat, bad ka kam ka jong U Blei kan nang roi na kawei ka por sha kawei ka por. To U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.